Ka dingyay darbar area ka bakan thup ya ki arpholai teliki shnong jong ka te ka thany ka badai ka khlidu ka bakpej ya ka baha ka miat jong ka imlang ka salang kalapan pau ka jing sngukya bat banyau ya ka rukom shna torti ya ka surok jingking banala ha ka te ka thany balapan tre da ka MS Tenor Engineering Sunshine Sokumi JV kumta hadin bakalayo jing ujor na ki pajba nong shnong ka dingyay darbar area hapo ka jingalam uba hamba thangkhiu ubade u General Secretary ha ka jingdanlang uba Nesar Jones Pathau Joint Secretary Mike Pangkharlor Organizing Secretary batki dekhot ka Executive Committee ha ka santarik yayong arjar apholai kilalai banjurib ya ka surok kabayai lengba nadu mau maram nong thliu mau mi mau lendap syadu lat umsau badha ka ne ka jinglai jurib ka dingyai darbar area kalalap shisha baga jingshna ya ka surok nadu ki jingking banala pentuj lasushna torti Uba hambat thangkhiu habai kran bar unong tho khubor ulai thu ba karukom shnai ka surok kalakta bat bu jingmai ki pajba nong song shnong jong ka thany bar khamtam ye ki kali ki bayat bat kit iki marap adu menta ya ka surok ong pachem lala ban pendap kumta ul ong ba jing penslam bar jing tre torti kakta shibun ye ki nong lek nongwan bat kala aru ban poi ka jing mensau ha kanu kana kopor ye ki kali ki bayat lamba ka surok Hakane kasngi ka we ka trokit mar kelajan kala lendang hakasnong lido nakadaw ka jingkem barit palat ka jingking kadingye darbar area kadawa ya ketika company bakan shna kambha berpendap nokloi ya ketika surok kenang bakan long ka jingmantoi ki pajba jong ka te ka thany khamtam bakinong rep satang ka to ka ne benai kila deban kiet iki marep jongki ban panpoi shayo syahat Sini ya kili tay em rồi. Bộ này khi mang nó trong cái bắt cũng cả lát mà bật cái anh à. Không lòng thế này kan. Đây. Sai cắt con này bật timut này. Tolong apa ini? Bisa kita belum toning kan. Tapi gentam sampai cắt con. Jadi kan bật timut sai nih cắt con nih. Company kita nak sisna. Dapat dia hukum. Kita pilih pak. Habedai bakari benta nak kali jungi kum kadingye dupar area terkat ki no kitkam ki bedolang ni hadin ke jing ut ke jing nam jong ki bak nok sinong jone katany ni ba ke jing pentrei ke surok ya ka bala pentrei da kanika MS Tenor Engineering Sunshine Sokumi JB ngilap ba sibun ki jing ko bat ki jing trei terti ha ke bedai bakari surok ko bangilap ha jing pentrei ke jingking ka badai po umdi do ni ba tu nadu ka foundation nadu kanika substructure ki superstructure ni ba kimbang da se ba kadika jing tre jo kadika surok ni ba kawan ra kita jing lunong ba kawan ra ru ya ka jing syong seir ya ki ba nong let jingwan khamtam ni ki kali ki balik bawan manakasngi da syusyu nak kali jingi nakapor syakapor ni jo phone ki nuk try jo kadika company ni jo ya kran bar ngi athu ki jing ya ka ka bangilam nakapor syakapor bat ki ba ru dalam ki jong ki khamat ki balik bawan ki ya ka jing tre terti ya ka surok bat nak kali jingi nyimpan se ban mi bang ka surok halor kene ke jingut jingnam ba na tak jingbit jingbang lang jong ni kam hapo kadong kathany dingyai ki jongi la se ngi ba kene ke surok ka balong ta la kila sedang ban pentrei ngi ba jing pentrei na surok kanang pensniu arsya ya kali cawan kanang bu jingma arsya ya kali cawan babon ki kali kiting na ki donglek nawan ki ya tho yangi ki complain singi halor kene ke jinglong jingman jong kene ke surok ya kene ke surok katkum ka jing lap ke jingi kila sedang ban pentrei na du snam arjar puwei hadin gi ba nadu tu snam hi nak jingir nyai budin nakapor syakapor hi halor ni ka jingbit nampak jingmut toilang jong pajwa nak le jingi lak bukum nuru hai bedai batu kebanta juga teginala ka badon po mido nak jingi ong ba lak nuru kini ban snah katak rukom bahkan long ke ban sngany katkum la se ma kidon ki engineer kidon nak tu company la se ba ki engineer ki syong kim petu ya ke jinglong jingman jo ka surok jo ka kanala ka badon po mido kan la se ki engineer ki bahkan company ka thong kim padai sa ki balapas ki batikna
Saya ngelak ban keren kuntan mar balai dah kidai ki balak pas. Tikana ya kita kejing pule engineer kejing ki balai kita kejing tray ni bakam isngan ta. Tena kalian jungi kum kador bar ni area ni wan pan sengaulang. Happy ki media mah teh badai ber kejing tray ni surok la kumnu ya sengau ba kumba laisnam kasa kejing tray kan surok ban pendep ya kan surok. Teh kum bakalong mata ni ba kejing tray kan surok imat kini simlala ban pendep. Dena kadau imat kisah pelong iki bakin tray terti bakin tray tang ban yo ban pendep bukom ban pendep ya kan surok. Ban kalian jungi ngikin tu ya kan ka company MS Tano Engineering Sunshine South Kumi bah kan pej mardor ya kini kijing tray kijung ki badang sateng pa kadong kathan kijungi kanang bakat nomor acing yingi kipat ba kamtam yiki nongrep mata stang si benai arbanai ni ba kili kit marep kilawan sidi kithan kijungi bat kane kala bu jing hadu kata-kata bana tak tahu ngi kentu ya kini ka company lakum kumno mata hapo arbanai kadai benlai ai no ban pendep ban penbiang ni ka kam jong kani ka surok hapo kadong kathan jungi kanang ba kan omra acing yiki pat ba no ka sinong ba jungi ni dara kani ka company kam sengap ngin sim pak dikbai kilat kelenti wat ban penik dupat baru na ban persyak ya kan dijing teri jong ni company tang ini kintin kublai sibon Nakaliang uba aroy patau ubade orang ba shnong ko umlido ulai thu baga shnong kalahap ban pensange ega jinshna nala pentuj na marka company kam shemla sngap ega jing ai jimut jong ka shnong banbu artili ki humpai ulong baga jingbu utang uwe humpai kam don jimut na marha ka porsla ka ka shlelut shasurok kum man kadewhang ne bayak ne kasurok lapan tray lembaga skim Meghalaya Integrated Transport Project bala betemka daga World Bank ngaru kum nalang jungka senong indo hak bayadai bat kani kemuri ni apa kumba nomor nakapor ngipor ngi saj kren ki badai pej ni kesurok battery ni kesurok teh ngasaj kren bang ong ba phi don kam ban ai artili ki humpat nomor ne kapor liur mut ka ka silai na na surok te kiru bi ong ngimla tengang ong kata te phi haba phimla mut ya ba phimla ban tre ba kan sa bi kadju namar phin tre na da ba phimla long kamdon jong mentoy namta kan surok bu umta phin tre na te la sai mut ka kadang long sen kadju surok kajot si kadju te long kamdon jing mut hi ba phin tre da phim ai artili gi humpat ba ba insa ne ba kalong ta ya menta tak mut kadang sa kajing keren bat ngi senong nomor ngiru ila pensange te ngiong la da phim ai arteli humpat te kabha bat sa sa kumne oh minta pensange oh kene kajing tre nomor kila sedang ban tre tang ba kila sange swa te kila keli ngarong ong ai juba ong ba imat naleng senong minum sa hiru ban la da phim tep arteli ki humpat